Ka jingpule na ka Gospel u Markus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 21 haduh 43. Haba u Jisu u la leit phai biang da ka liang sha shiliang ka duriaw Galilea, u paidbah u la ïalum sawdong ïa u, bad u la don harud ka duriaw. Te uwei na ki rangbah synagog uba kyrteng u Jairus u la wan, bad haba u la ïohi ïa u Jisu, u la dem khrup ha ki kjat jong u, u da kyrpad jur ïa u, u ong, Ka khun rit jong nga ka don ha tmier ka jingïap. Wan seh ban buh ïa ki kti jong me halor jong ka, ba kan dup koit bad kan im. Bad u Jisu u la leit ryngkat bad u. Bad u paidbah ba bun u la ïa bud bad u ïa pynïeng sha jan jong u. La don kawei ka kynthei kaba la shitom na ka jingmih snam la 12 snem, ka la shitom shibun, wat la ka shah sumar ha bun bah ki nongai dawai, bad ka la pynlut baroh katba ka don, hynrei ka khlem ïoh bor ei ei, bad ka la nang jur nang jur pynban. Ka la ïohsngew ïa ki jingïathuh shaphang u Jisu, kumta ka la bud ïa u nadien hapdeng uta u paidbah, bad ka la ktah ïa ka jaiñkup jong u. Namar ka la ong, Lada ngan ktah wat tang ïa ki jaiñkup jong u, ngan sa koit. Bad ka jingmih snam ka la sangeh shisyndon, bad ka la sngew ha la ka met ba ka la koit na kata ka jingpang jong ka. U Jisu ba u sngew ha lade ba ka bor ka la mih noh na u, u la phai shisyndon sawdong uta u paid, bad u la kylli, Mano ba ktah ïa ki jaiñkup jong nga? Te ki synran jong u ki la ong ha u, Me ïohi ba ki briew ki ïa pynïeng ïa me, pynban me ong, Mano ba ktah ïa nga? Hynrei u la nang peit sawdong ban ïohi mano ba la leh ïa kane. Kata ka kynthei pat, ba ka la sngewthuh ïa kaei kaba la jia ha ka, ka la wan da ka jingtieng bad ka jingkhynñiuh, bad ka la dem khrup ha khmat jong u, bad ka la ïathuh ha u ïa ka jingshisha baroh. Te u la ong ha ka, Ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Khie leit suk leit saiñ, bad to koit noh na ka jingpang jong phi. Katba u dang kren, la wan poi kiba rah khubor na ïing jong u rangbah synagog, ki ong, Ka khun jong phi ka la ïap. Balei phin pynsalia shuh ïa u nonghikai? U Jisu pat um patiaw ïa kata kaba ki ong, hynrei u la ong ha u rangbah synagog, Wat sheptieng, shu ngeit. Nangta um shym shah ïano ïano ban bud ïa u, lait tang ïa u Petrus bad u Jakob bad u Ïoannis u para jong u Jakob. Haba ki la poi ha ïing uta u rangbah synagog, u Jisu u la ïohi ïa ka jingkhynwin, bad ba ki briew ki ïa ïam bad ïa lynñiar jam. Bad ynda u la rung u la ong ha ki, Balei phi ïa khynwin bad phi ïa ïam? Ka khynnah kam shym ïap, hynrei ka ïohthiah. Te ki la ïarkhie beiñ ïa u. Kumta u la pynmih ïa ki baroh shabar, bad u la khot ïa ki kmie ki kpa kata ka khynnah, bad ïa kito kiba la ïaleit lang bad u. Bad u la leit rung hapoh ka kamra ba thiah ka khynnah. U la bat ïa ka na ka kti, bad u la ong ha ka, Ko khynnah barit, nga ong ha phi, khie joit. Bad shisyndon kata ka khynnah kaba la 12 snem ka rta, ka la khie joit bad ka la sdang ban ïaid. Bad mar kumta hi ki la dap da ka jinglyngngoh. Te u la ardong tyngeh ïa ki ba ym dei ban don ba tip shaphang kane, bad u la ong ha ki ba kin ai jingbam ïa ka. Ka khubor babha U Trai.